Kalawe Bankershan Maulangwir Cluster Kawe KSHG Jong Kamaulangwir Ringkat ka Tourism Subcommittee hakalai po tarik unai wing ahaja alpasaw kabadai kasngi Jong Usngap Sing Sim kila pelong ya ka trial tracking kaba kilas dang na kasnong mauram kila penkut ha kasnong mau tengam kabadai kasnong Jong Usngap Sing Sim kum shibenta ban buram ya kasngi Jong U Sngap Sing Sim ha ka ju ka por ban kentiu ya ka kam jngok kai perthei ha ka tei ka dong ka than Kokong Dwindaris Emily Nakashnong Mountain Row Kabadai ka President Jong Tourism Sub Committee Habayakran Matkilar Pathai Kubor Kalaong Ba ka Jingpoy Jongki Hakani ka Jaka Jong Usngap Sing Sim Lalong ka ba itenan Henry ka ba sngaw sipat kilat penroy kidang sadin barok hamtam e ka surak kumta kala kerpat ya ki nong mi khman pakin petlam ya katei kashnong namar kadei kashnong jong usim ubakraw jong kahima mahram sim shim hakaju kapor kakong dwindaris simli kalong baya ka ei kabaki layo I batlap hakatei kajaka kansara shaka committee ban ya perkhat kumnu ban wanra ya ka kampenroy hakatei kajaka kumju ru ya ka dong ka than baro ka wei ka long ba ngidena ka tourism subcommittee te ngidon ka ta ka jingtmu akane ka smi bangen yat ya kane ka trial trekking na do maurap sado mau tengam ba kum kadak bangen rakhe ya ka lengko jo ka smi kane ka ngap sing md te nakliang jengi kum kasila ko kadang dai kasin ka baning kong namar ba ngim pajumlian ken ban lai trail trekking te hakne kasni kala urlong bat ngidap da kajing kemen bat ya simbentaru bat ka KSU te KSU ro ka dang so hayangi te ngiro ngidap da kajing kemen bat kajing sngongo kalong na kabenta kasnong ro ka bangi la sngo mane ba menteri banglai pan permission di menteri ulai permission yangi ting lai yo ban yu kejat ta uni umat sa jing kenmau jo usim ubadai u ta u freedom fighter joka southwest kasihil ka don hi namar bangi ngidon ka jong ka sub committee ka tourism sub committee te ngiru ngidon kain ban ngidon laki kait ki woman kait te menta kasi ki aduna banwan dengila jet ki woman kait kila don kumba lai penrungut ikat dari ki woman dari ki badang kena kan nipat ni ki nong pitkam jongka tourism sub committee takadang wan bani sembetala ka jingyo I kalong habangi pai une u mat sa jingkan mau te ngila I kat ni la te kalong ka ka bara pendap jingkemen nak bata jongi rai nakaliang jongi pat ki bawan nakane ka jaka kalong ka be isang sot kalong ya kane ka surak kani kesurak kebala pen janjar pen sosat ikinong sonong ini mau tengap te da long kumno ro kajing pai khmat nak kabanta ki nong mi khmat jongi ki MLA ki MDC jongi ba ki deban pai khmat chua chakane kasnong mar kadai kasnong ka ba ladon une nong yale baraba jongka dongka than jongi te ki dei kasurok ka dei banong ka baha Jika ki lum kiwa jeng lum jeng kiwa kilong ki tenat ko layo ban lek ya leng bai to ka thlong ka we thlong ne ka to ka toro ka thoi ki tenat ha to ka thoi te kilum kiwa ki tenat ki klau ki tap ki jing raben ki klau bat ki jaka kiding ro tenat mar kalong ka klau ka barban kamtam ka to ka wa ka ba kalong kum ka thoi hi bang la ya leng ba mane te handang ne sakmat in ya syong da ka komite bangin ya perkhat ya kabanta ka dong ka thanjongi bangin la ban yo kum ki kenja yo ki tourist spot ki dong ki thanjongi kum ya kan ka snong dai ban don ka tourist spot dai tangkat ne dai ban pen bhanang ne sakmat in wat kilat kelti